Kublai shibun yepi baro ki baju sel tenat ban peja kaneka video hakaneka channel. But hakaneka video ngan ai ki jibentip na ki kam lapenlaj da ka Sport Authority of India SAI kala penlaj ya ki post jong ki yong professional vacancy. Te sapet ya kaneka video hadu bandakut ngan batai di telepi hakaneka video nam ta kini ki post balapenlaj da ka Sport Authority of India. Te parlok ada pide iba dang thamai hakaneka channel sengawa ban ai like ya kaneka video bat kumjuru ban subscribe ya kaneka channel. Ka Sport Authority of India SAI ka khor online application EP na bantai kini ki post jong ki young professional ki bade ha ki athlete relation manager na banta ka National Center of Excellence NCOES ha barok kawika India. Bat cluster ban sumit ya ki application form ko jong hi kadai hadu ka arfly tre udisembar arajar arfulai. Te namanta kini ki post jong ki young professional ki bade ha ki athlete relation manager ki nomor ki post ki belaj ki don hadu arf post bat ha karta ka phila amna apply kadai ha karta ka bakat pra hadu live arsnam karta bat ha ka jinseu ka basan phawaja ha ka shibnai bat namanta ka karan pule ki shim ki bela pendep ya ka graduate na kano ka stream na kano ka recognized university lane pidei ki bela pendep ya ka diploma course ha ki sport management certificate dan diploma bat kaduration dan kapor jong ka course kamdei bantuna ya ka ndriu banai na kano ka reputed institution bat leng ba asnam ki relevant experience lane pidei ki bela pendep ya ka MBA ne post graduate diploma ka ba asnam na kano ka recognized university dan institution leng ba shisnam ka relevant experience ba namanta ka application fees nil omdon. Te kumno phila amna apply namanta ka Sport Authority of India SAI haki post jong ki young professional vacancy. Te parlok ada pidon kamon bat ka keran pule phila amna apply online deng ba ka Sport Authority of India recruitment portal nadu ka praterik hadu apply trik udi sembar arajar arpulai hadu ka portal meje PM bat kaling ban apply ngalabu a description jong kaneka video. Te parlok ada pidon kano kapat ka ba phim percaya bha sengawa ban komen ha kaneka video. Te parlok ha kaneka video tang kini jiben tiap bat ngine page pat ha ka wei ka video. Kublai shibun.